Peit hangne parlak sapring state kane ka video ba uli Suarez ula le klem akor ya une ustaf bat shah sak uten hak nakalewer kusen tengap dan sobai pigi parlak syakane ka chana bat lada pidi ibdang thamai ngau pha ban subscribe like bat share te hoi parlak hadin ba ka enter miami kala sha pelim da lailanot kul haka sitel sonder haka jingi kun final likop ladon ka way na ki video kabala sapring state kaba nakaliang jong uli Suarez ulale ya kane ka kam kaba itanat satia bat kabalang unprofessional shisha kumba philai I hangne ba nakaliang jong uli Suarez ula bentiu ya way na staff jong ka sitel sandar bat lakhmi lenti ba uli Suarez un sangat ya ka jing petstom da ka fine bat sha suspend kat ba haka way pat kaliang nakaliang jong ka lewer kusen kabadai ka klub na Bundesliga kalasak no ia uten hak lane kalabi kam no yu ubadai ru ukush thamai jongka hadin ki arsin ki jingile kai haka jing panya jongu kawai ka balayan ro bat kawai ka bala sharem bat kane ka bala sharem kadai bakala sharem haka wai na ka klub ka batlot borbha bat ka bala jan syapan hiar na ka Bundesliga haka samoy ka bala de kumta nakaliang jong kalewer kusen kalarai ban be kam no yo Erik ten Hag bat mentah kadang wat da uway pat ukush thamai kat ba nakaliang jong Isak ubade player jong ka Newcastle mentah kala urlang shishayu ban lik pan yeso bat ke Liverpool bat ka kontrak jong kan kut hadu snem arjar live away bat nakaliang jong ka Man City pat hadin bokul jong ka Ederson ula lik ban pan yeso bat ka Fernandes mentah ka Man City kalawan ra da uway pat ukul thamai ubade uway ne kikul ubakan sai pha uta udei udona Roma ubade ukul barem jong ka PSG kublei shibon